Nongput nongtem jong pyrton iada khappud kari India Border Security Force hakash photri Nohprah kila pynsngewbha pynkmen ki paidbah shnong Sohbar East Khasi Hills tagi ieid basngewthiang haba ki rakhe ya ka Azadi Ka Amrit Mahotsav skul Rama Krishna Mission kabadan katei shnong ki ieid kila pynshohbiej pynrhem mynsiem ki babun ki nongsngap bat khamtam me ki sauspa san phongut ki khna skul Uswami Anurang Nanda Maharaja ukli ka Rama Krishna Mission Sohra ulalong ukongsan katei mynsiem kajing thumu ba kongsan jogani mynsiem kalong ban busu mynsiem ieid mynsiem ban ya imlang para brio bat bawanra mynsiem jiya teli hapadeng ki paidbah kari India hakani ka program mynsiem laya pertalang ru ya ka swachhata pakwara baka sarkar kala batha ban pertana du ka shitarik hadu ka khatsan tarik Nohprah